Ki noyalam shnong na south li ki shnong hakathan umyam kinthop ya ki shnong umyam umbir maulendep bad umnyo kilapin pau bahadu minta kimpat ai ki jinkirshan ni persha ya ka project bante ya ka 5-star resort hakate ka than kini ki noyalam shnong kila ong bakim persha ya ka roi kapar hinrei kisngo bakalong ka badan kam ban yo shwa ka jingpin shai ka babnya halor ka project khamtam ha ka bede bat ka jingthmo banchna aa halum pandeng island kila bin ram ba hadu minta kirang sa ha ki jingbam tibnya na markim pat yo jingtep ka bapura halor ka ka project habakran kilat pathai khubor na kalyang uba jinu kharbuki rangba shnong ka maulendam ba William Lingdo rangba shnong ko umnu ba PJ kurba rangba shnong umbir bat uba Steven Kharkrang rangba shnong umyam kilapin pau ba hadu minta kimpat ai ki jingkirsha ne persha ya ka project bante ya ka 5-star resort ha ka ka than kila ong bawat lalami hakilat pathai khubor ba kishnong kila kirsha ni ka project hinrei ka jingshisha kalong bakim patshim kanu kanu karai hadu minta kila kadawru ba ka jingalang balakhot da deputy commissioner hakash phautrik ubnai kadai tang ka jingalang bansngap ya ka jingpinshai bat kadairu ka sien ka beningkong ba kishnong ki yo binta ha ka jingakran halor kani ka binta shushu kinoyalam shnong kilapin pau baha ka bayade bat ka jingiki jong ka green tech foundation kishiyo jingtep lingba kilat pathai khubor bat am shimla don kanu kanu ka jinga silok ni ka jinga trailang bat kishnong ban pinsngo thobnya ya ka ni ka jingiki kumta hadu minta kinoyalam shnong kirang ap ya ka jingpin shai ka ba company na ka sarkar halor ka jingthumu jong ka ka project bat kin shim ya ka rai tang hadien bakila yo jingtep ka ba pura lakin pediang ne persha ya ka ka project la kalong nakaliang ka government lani ki department welfare remenin kensan ngi syakot ngi omani keren te nakaliang ka jongi hingi dang ya keren hi kalong ba ngim pat don ya ki jingtip ki batikna ya ka ba ngir ngi syo ngi leng ba ki news ki media ha ka bede ba kete ki jinglong jingman no lumpong deng te nilai keren syai bat UDC menen rekat ba ki officer jong tourism kalong ba ngikwa shwa ya details report lani kita ke blueprint ya bangin la masuk thu kalong kumno kaman kumno hak bede ketika project mo hangte tina kalian ke jongi hi ngim pat don ban ong bangi support lani ngi persya yaki handai ke jinglo jingkwa ke jongi kalong ba ai shwe ngi ke jingtip ki ba company kenang ba mangi ru ngla ban ya puli lani ngi page wa bangin yo ban batai ru sekinong tong snong jong kini ki snong jongi ti komban su ong hawa ka bedi pada kalian ke jongi komba ong meneng ngidang long ke batmai ba nomor 4 ju syakot si sien ru ka bedi ba kini ka project temenin kalong kensan kendet tinggi la pan puar ru ba ngin dayo syai kita kikot kisla ki babiang ngin sapet ke bangi dei ban le na kalian ke jongi kom kinong song snong Naliang juga kum rumba sinong nyukap nyu tengah ai kublai ya ki rumba sinong boroso teli sinong bir yang berka mandap te kai ke ba gila represent menin aku tu meeting bakot aku ke district lamba jong disi penumbram te ka dik sin barangkong kembala ong ki ba syokman bangi syokot bani syong meeting lang menin haliang jong ka project jong ka touch kaban wan hangi apo lumpang deng te kaju kasur kumbagi ong te ngim patip hadu kanu ke project ke bakta ya ke memoriang kakta ke imlang salang tengi keren menin ko kede ke bangi ong ngim persya tangba halor yo ki kot kisla ba phin ailem yangi kum kino ilam sinong krang bangin tip ke hadu kanu kata kajing jingbit jingbiang upat ba jingbit jingbiang ke memoriang nomor ba ubri ubro ngidon kam ya ke development tangba kamdei ban ong bangi supediang halese yo kakta ekim lang salang tadi kata ka poin ke bangi keren menin tabalong bangi sngo kendit badami untuk kami ba baru santli sinong ba kersyan te ide itahi bentangi kersyan ya ke development taba nipan kikot kisla ka DBR ka blueprint kena bangin tip kan kena pindra apa ba namar bentangi ba baru hi usaha kadum kalmo te idon kam ban pensyai ni keren ba sinong kran kinong sinong ba kinum sa ha kadum kalmo kan kenal la kawan kanu kunu project kimdei ban ban nyo kinong sinong kadi kata hi bangi keren menin mo na kumno kran poi ba umnum ben yo la dawan kan project rengkat ka development rengkat baru poi ba da kajing kemen yin pediang ya ka development kan ita hi na liang tunga
Oh, lomba kata pi ba lomba nga supa ban ong lomba. Kajing kren kajing ai jing kersian ni kersian ki development ni aban chang kajing kren ni mo kamde bang kersian ban ya chekmat ya kini project. Nomor ni kebat tipte. Oh, kajing kersian min long bang ngimde ki permanent reflection. Ki temporary. Tang ba long ikwa te ban yo ada kahat kupi. Hapo ginang ilam sinong kanang upai ba unyu ilang kumba ko government ko wan raik project hagini idong kitpa jungiken kamtam ngi de hapo ko sinong nyu uti lumpung deng uhap ha kajing sansar sinong yo kam nyu te ita ibentang kam lungkon san bahaya kani nomor ba ikhlim pat yo kahat kupi kumbala design ko government ken ita ibentang ngi skoban ong pengkre ki ongin kloy kabala ngin pen kloy naleng tourism officer wong kadbala ngin pen kloy mantang kita sa aka dum kalungo kan namar bia phi upai ba hi bon sin uong ho uong em phi kata ka de karukom jinglong jong brio tela dah le sti manta usu kendit bawon ra ek project atat halum pangden tengi klempat tip ban ya na po kumno step by step phi tu pai ba tu panik ba ye kate namar bala ai wai ndu posnem mo ndu posnem mo kata ka kajing leng a upai ba te hale sia da ngila yo ya kata ka blueprint ka DPR hapo sinong kamde bo ang batang kinong lam sinong bangin ya sekmat ni haban ya setuju mot ba upai ba ada upai ba uang em kalum nomlong tingin haban pedang upai ba ada upai ba uang em ka ribiang kan development ka buan ko sinong ni haban pedang upai ba kinong ilam sinong kamde bangi remote ni kinong sinong ki remote yangi teman taruh ngi singo kya ya kani ka banta ba mi menin ki ong ba phi ni pha e phi ban le statement sam om ban menjur tengi ya ban pensai man taken menin ngi pediang ngi support ya ka development taba yang kinong lam sinong ai kita ki ikot kisla ki babiang bangin ya sai ke kadi kata na banya ka jing ya ki na ka green tech foundation tengi ngi ong kumni ken namar maki kiya sabar jong ka jing ya ki jong ki ngi kendit bangi i po ki media jing sha lada le se ki wan ban keli gumi ki ramba sinong income sutu sibun ban ya ki halor konorin dementa pi maki kiat da ko ganti ngi ngisa akum dum da ko ganti mar ngi yo jing sai di fi ngin support kumno ngin kersian kumno ngin perem kumno kam don ngi long idon ha kata ka benta ka ba idang long ha dum ka lengo ngin par yo jing sai de ban ong fis ngo kumno te long hadien on da ka ko government ka lala pen biang ha to ko in sa jubat da ka ba sai fi rumba sinong jokam yu 4 wan manu no ban ya tendu nakalian ka jong ngi iswa pensai long pa ngiru ngi sa dom namar ngi ni kada jing ki tamba ki media ya ka ba ngiru kum kinong song sinong iba hang ni ngim dat ngim tip ti mentangi silong ha pedeng ba kumbang menin ki nakalian ka nakalian bisi ru khat kalong kendet yang ngiru bo khat hang bai de begini ka phan dan doi nakalian jong jong te ki green tech foundation do ki khamwan sapo ka sinong lani ki kham kan jok tien lani ki kham ya thu kata ka jing ya protest jong ki ba ngiru ngim dan ban ya ong yang bai de be kata ka jing jong ki don la ka jong ka nong rem ban ya ki don la ka jong ka menta ban ya ki rengi dengan mentang spesial be ha ka bai de be kata ye ka ba ye kan du yu bisi menen York City men miet na office jong DC ngilej menen ngila alej kini girong bas nong bal khoy bidan lang hane bat ki nong boot jongi ngila yeken hang tu la download bal khoy department na pollutions ke hoy kila pen shai Beverly na ka pollutions na ka tourism na DC la pen shai ba kani kade ka we na project ibahe kaban kentiu bahaya gini kitan jongi ngi ong ya baro bedan hang tu to kata ka development ngi welcome im persya tang balong sobha kan provide yang ngi kot isla bedan kam khnang ba ngi ru ngi haban le chim ya ka consent jong tinong song snong namar ba ngi kot yang ngi tangam la ba nyalam nong song snong baro tingi update mengi tang kirong ba snong tengi ong penpoi ngi kot kisla bangin tip pa kani ka project kalong ka bakumno halot kata tengi layak rai menen layak kut menen ba kidai ban ya ki kot kisla ki babiang khnang bangi ngila ban late ra sakidar bors nong jongi ki bangin salong
te khnang bangiru ngin suthu khnang bo pai ba jong ngiru suthu kai tang itai ba bangi ken probably kani te ngilatip nama gila khot igirong ba snong jong ni sounding block khot ngaro on the way na bangalai ong ba snong nyu ro yam ro I sakhi ka tai lai te gidan ki ba khampoi pa ting suthu ang tung la yo ngoi ke jingkren jong chief minister ban borom jongi baulo ong ba kani ke jingdon jong kani ka project hang ni kan long ke jingmen to ye kini ki snong ki ba marjan ki ba saudong ye ka pung yam te halor kata te ngiru ngi kimentang baswa kata pat kamdan gono consultations na kini ginong song na kinong song snong jongi la ne na ki nong yalam snong jongi bat dei tang hadu ndala khot menen insa suthu khamba kata rong suthu khamba verbally bakila yakren bala pensyai na ka department of tourism pensyai na ka pollution control tinggal suthu kadan ke jing ada yak environmentals kamdan kono ke jing ta yak environment tang balok umtang ngi kidan tam ha ka black and white ri kata kan mengikwa kabang yakren lut bar khot kirong basnong jong ni south snong ya ka jing protest jong ki ngimdan ni kan be ya ke kam snong ya ke surrounding ya ke development ya ke jing ki jong ki ngimdan ye banong ke ka bak suthu maki kata kadi jing suthu jong ki ke jing suthu jong ni ka kada wang ikendu di si menen ru ni ong ba ikwa kilem ikot kisla ikwa lem ki blueprint DPR ka agreement ke baketho ba ka assurance ba ki la kula sisha yang ki snong ki ba scare saudong ye kete ke pung umyam bangin yo ke kam jam kita ke di jing kwa jongi kita ke jing ken jongi menen ndre ke jing ki jong ki ngim dan i banong